Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ya kau, Yudawa. Ya kau, Yudawa. ya kau, Yudawa. ya kau. We want Justice. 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 Yudawa. Yudawa. Ka sorkar jela ha ka singtho ding ka santarik unailar arajar arpuar kala pentip bahkan rakyat taishwa ha ka dorbar senrai jong ka yeng dorbar thawan ke jela ka ban salong hau benai nailur arajar arpuar ya ka kai port tokit bala IT dau justice Steve Vaipe halor ke jingsha set yap jong nong yalam berim ke seng HNLC uba Chesterfield Tangkiu kabalaja ha ka step jong ka khatlai tarik unailur arajar arpuai ya gani la pentip dau sembut menteri rangba ke jela uba presiden tensong ha ke jingye kendo ya ki nong yalam jong ka sur ki nong maulai ki bala lektur da ka bor sya main secretariat bandawa ya ka sorkar bagadai ban sei madan ya ki pulet ki badon kti ban set yap ya uba Chesterfield Tangkiu bat ban pun sitam lut ya baro ki badon kti kat kum ki kendon jong ka ain kat baki dekhot jong ka sur ki nong maulai ki dang apali ban yorung ha ka kamra jong sembut menteri rangba kila sei da ki plakat ki baladawa ban aino ya ka hok jong uba Chesterfield Tangkiu Ngiwan hang mi kani nginam dai ban stu baklang de ying supat ba House of People ngi de Voice of People of Neutral ngi dai kasur jong pat ba kabri Neutral khalai tring jong Agus arjar puai ngatrai kum kajak benreu nginam pat klan lajia yu hapo kesno molai jongi ngatrai borok nge teu la dekat jubor da kibreu ki jonggaan ya kamen sim jong rangba ubah ka government ni kala khublai bat kala welcome yu na ka jing im ka balik si ka jing im ka babakla sya ka jing im thmai hanrei kumboong khublai kamon terak kadiang ula bom kwai no adwar blai ha ka khalai trek jong step ngap Agus adar apwe kani kala penki yangi kum kasur jong kinong mulai ha ka bentak ni kon hadien ngiladan ha kasur jong pinyu ka kila bon ki education ya ka ba ngila lunch na do kitiki por te menta kasngi kasandrek ha ka sisha lada ngim hala ngim perta ha kani ka khmat ka khrdop main gate nos kitriat le singim ya kedo ya ka sarkar ni deputy CM nomor boleh nga ong gumta hakin iki khniat banai beladap ha ka sautrek jong jun hadien jong ka jingu I jongi ya u ni retired chief justice DYP ula lek ban submit sha u CM ya ka kaipon dan ni take inquiry report ngilalek ban ya kendo ya ka family jong biliet Chesterfield Tangkiu hang te po molek bangsa ke tu sing ladap ong ko sarkar leng baki electronic media bat ki paper ngiladap ong hato bandawai gini ke kaipon ban pelat pat bang dan kam semua ban mi sasisin surah ti ngi iba ngilabu ka jingkeli ngilabu ka bomot ka jingkerpat jengi sarkar hendrei ke sarkar katik lightly le sila benang kamu respon ye kanika ajing keren ka jongi hak ke sautre ni tak dau hak ni kinya singi ladan ka meeting leng ba ka sur jong brin neutra bat meneng lawan hang ne po ka khodom jom sekretariat nomor balai nado ubnai me le sila dang ye keren gilayat lai benai mata Mei Jun Julai Agust ladap ban pelaj te kai pon kan EU kan Islam EU baka sarkar
kan pentip pai ba no tiga ni hi kedikas kajingwan kajongi ban ya kedok ya lan dia ban wan halah hang ni po kakmat jong kayeng upai ba namar bayi kibakum ni ki isu ngili halah sino ngili halah syari siap ngin halah syari khala kini ki klat yalade kidai kinong mi kmat jong pai ba tigri ban sut ho ba phimi kmat upai ba tingi leng bakasur jong pai ba ngila halah ngila perta hakik kinat senam le kinat panai beladam banuan ra no ye kini kai phan tele si kiklat te meneng ngiwan ban pen ken mau bawat nom klat ba pidai yo bala pha na mangi hi pai ba henry haki portfolio ki paper ka let's see cm deputy cm home minister protector tingiwan ka jingwan ka jongi te ni let's see laban ong ba ka khardom ka don ki score ki ba let's say ke bangal laban ong mangi sutunat bahak de janmit ling ba ka jing sawa jong ka khardom haki score tentang score jong deputy cm mula khot ingi ban ro support tinggal ayok ban ro sipong para bangirung ngim simla krani gidu kiman ngi ong bai ngiwan hang ne suba seino ya kedika kai phot ya ka ba u bai phai ti bai phai chairman jong kamikna state market commission ulah submit chipen para bangila ya kran ya kane ka benta na songkemen ba u chief secretary pathmai udarakat bat u deputy cm kila yok ban reply sini bat ka reply ke jongki ka long ba nagleng jongki ki ong ba hakini ki khendiat ski bladam ndalai debio approval ka bomot gisa sedang no ikadika session ka bomot hakan 9 of September ginsa le no haka first day jong kanika session te kila kerpat ingi ba kilong patient tingi kumangila ong ba ngila long patient since 13 September sin 13 August 2021 ngelong patient na kamta akan ikajing sa dekat jubor jong kajing jurang ba tingi lalong mentaro ngelong patient hado 9 of September tingin pe hang to kai ka outcome kai ka jingmi ling ba kata kai phot ya ka ba table cha po ka house position bat hadin nta lada kadon ka bathiang le singin ya kemen balada kadon ka bajau ngihap ban ya perkat bat ban ya sadiki we fertility kene kalong ka assurance nagliang jongi shop pai ba jong beri yutra hot hakapor ba meningkong nagliang jong ka commission ketemu ban pendap polai benai henry namar ka jing bomwan ki di witness ka jing bomwan te ki breu ki balap ha nagliang chupot te kim sumla banwan te mla ban complete with time te kadan ke extension nakalai benai sha sau san benai bat kumta terte kada shudaption bandal adap kila bai phe ha ka hau benai me jong karputri benai me us lawan ban sabet ki shu tho ba kamdei ka pasok ki babon ki kot ba ki haban pule te nget ba ai ba ka jing pule jong ki kinom rai kerki kembali rai kerki ya ke memorandum ke bala draft lese mo memorandum bala draft da government of Assam soi kerki do kicakai ki puta jong ke beri neutral dengan nget ba kene ka jing pule ke jong ki kin pule sani ba bat ya ubadai ubadan kiti hak ta ke killing nene hak jing penyam ya uni orang ba uni breu panam dei ban map spare naka loan order lanin naka ai kini lo ka dega demand ke jongi namar ku mangila halaman ne ya unong punya breu he dei ban shimka te kini ka dega dawa jongi ba unong punya bi ya ba cheresi uni lane lesim masabi uni he udai ban saksot naka kambat ban mudai mu saksot kam udai ban yo kat kum ka jing system kum wada hakaji shisha ngi ring door ya ke kepala jah hang te po langpi te ya ka tugas suspension pending inquiry ya ka government of Assam ka shim kam shwa bat ka sa ya ka okay hari nagliang jongki ki ong ba kila pule lem bat ki close ki ang ayure tinging di lemen ngim tip ado ka no kata te tang tak wei long ba ngin yaisha until 9 of September dan 9 September ngat try borkhot ngakentu ngakerpat mentah ya borkhot ki representative ki barang snow ba
kajing dekat jubor kakta tangi kalong yeng jong kakur tangkiu kakta ya kakur kadok jongki te soba bapin kren soba bapin ya sait lam nam da kanika sngi jong khnai tring patle se hadin jong khnai tring taken ki action ki ba kan sasyem ngatrai kinsa kham khan chu lemba kajing kren lang jong teki legislator ki jong ni ba kidai ban ensure ba nang ni syakmat ba ka unlawful attack na kaliang ka government bat na kaliang ki cops ki police ba kamdei ban jasu nang ni syakmat ki jing pniap breu hapok snomolai ki jungi kimdei ban jasu nang ni syakmat bat kumjuru hapok kabri ka hinyu prep ibro kawai tingila ya tairu ba balai na kaliang ka sarkar ka penslam ban pelat pajba ya kanika kaipot haba ka komision kaladep ban aiban kaladep ban submit dina kaliang iba perstun ila keren ba nihap ban syong haka khnai terik chwa hapo assembly hapo ka session bat ila keren syairu ba ap satang ha kanika banai September ha khnai terik ba kin sampelat pajba ya kanika kaipot habidei bat kanika jingsha peniap jong idet ba share pil thank you bat na kalian kajung iru kwa ban kren da bakasai mo idap ka jing smulungo ba hadu sisnem ba kani ka sarkar kamla ban ai kani ka kor hadu ba setang katu kani sngi kan sayo ya ka jing dap snem ya ka jing sha siat yap no jong iba li share pil thank you bat ngilaong yi ba balite phim ai kiliu no tang khniat habai dei ba kani ka report habai dei ba kani ka commission mo balai pin supen sa dom sa ya ka jat menriu ka jungi ya ka snong molai ka jungi bat kham tam ya ka yeng ka sem jong ilit ba si bat hakani ka por komentaru ngaso ban kentho ya kani ka sarkar kani ka sarkar ka banyon ya ki khasi ki jungi ka bamla ban ai kam ai jam ka ai kam ai jam ru tang ki kam kontrak ka taru ka bala ban terminate no wat kibri ki jong iru kila sengjam la ki jong ki kamru kanyon ka keni no dangsian pilai i kitari ki wat kala keni no kamsha su bandi bapli gitu ki im na katu ki jat da kitu ki jat jakpo ba ki im bapli ban kamai bandi gitu kitari odjur kitari kho kwai ki wat kho jur ki wat oddo bapli mentala sasis no kabeli pat gitu kitari ki bahe ki bakerdep kan ne po ki dukan ki bahe pimsis mo kibadia gitu kibar jela biwan napo imported kibawan nabar gitu kitari balai pimsis gitu ngibu ya ka jingkali balai ka sarkar kam sisu gitu kitari mentar na di peja po ka jela ka jungi udukhar le usong sengan bang ne po ka rikasi ka jungi kakam ka jam le ubiang ba pinapet haki jaka ki baro ki beper menubam long he babuni bolong he udukhar sudah usong hapo dukan ru di dukan he ru di dukhar haki office ru di dukhar tang khasi jungi hapsong hapo madan hapsong hapo ki dukan ki berya tegene kolong kai kaba susi ba do kata bat abaki kasi ki jungi ki di gitu kitari ki wat les pisngo ba upat ba jungi unti itu ya itu kitari ban ya dumbreu sa Ndre ki pulit ken ki badon ya kitu ki pistol ki gon ki iki mo ki wan nyon penban ki wan siat penban hapo kasno mola ki jungi deban pendu penban ki tu ki cat breu kan deban keni deban abandan penban ki tu ki yaitu ki arms ken ki banut ban wan hakmat kalok hakmat ki khon senya men stem ban siat ban khat jubor ya ka jingem jong niu samlarang ba jong keri ba cat breu jungi ku mengaong ba lada la leh po ka house ha ka first day 9 of September hang tu di terkadang nga apil la ni nga kerpat ya barok khat ki legislator khamtam ki jong kacet benrew jongi sngoba banya sa sngoba banya kren la mi ka issue nomor hang tu kan sadon ka jingi kren bat le si ki kam ki jing pen sanjalan ki action ki ba ansala ban kren ka dai leng ba ka ski te ngihi ku mangi ong bo bo penia breu de udah panyo kat kum kanong chipia breu unong to kat kum kanong to pajong u dingi scam ba kanom don kanong ono ka jinglong no liang lada kidei gibreu hoi ngi la tep kidei basai ba kidei gibreu jong department jong ka we
Ketenat sorkal nama maklum polis mah. Dia apa kita bentar dah. Boleh encu kem tang yo pajba badan bentar ban penyiap dan bantu. Wada beriu jong piru, wada ban kem dan pisam terminate ro nakaka. Ngilayo ro pan ikran ye wi kepat kebentar. Kebangin nomlak banlan hakak khasan trik jong upanai Agos arjar puai. Kalajia kajing huri hura hantai po mulai nongkwar po alat alat umtlong hang tu kila rong ki pulit CRPF kila syok kila tiet la bom yaki nong song shdong ki bayat leng bak surong national highway ni namla ban len kakali jong reporter mau por bat ki dikot ki jong ni nang tende po mulai circle HWC mulai circle kila syatit kila syak bom le CRP te hadin jong itu kalau don kaji kendo jongi kom kasur kinong mulai harkat kikat to ni girang ba shnong first meeting batka sarkar te ka sarkar to por kala ai ka assurance ba hapo lai banai ngin sa pendap no ban chief ya kiniki CRPF la kalong nanti na po jan na po ka arts and culture na mulai jengking nani na po FCI pada po pulo. Kini baru sautli ngilai keren yang mentah bat ngi sultanat bak sarkar kala keren ba ngin chu abstang ye kapor bakin shinah andre ye ka jaka kila dap alon hang te po new shilong. Di ngilai kentu baki di penstat namar ba ngi buka ba ka jinglong sopdong jongki samla jongki nong shong shinong ba kan sisep te ko ba pila dap keren himopi ki ong himopi bangin shift no ingin kulit CRPF tisngo ba ban len kam kloi